WMLE jong Kongres na Mausun Ram upa HM Sang Pliang Ulaong. Bakum WMLE na nong kanong ukursya ni kajing ki kali kamay ki bapersya e kajing kiu do jong kapitrol. Hakway pat kaliang uong ru ba kani kajing ki lara sarkar kampen bet kloy kan kata yaw do usuk. Kam tami ki nong rap ki bahapan wan bendi kajing di jong ki nalingkha sikiyo ki hat paruong ru bagi pajba ki syam jing e hakalait kwan kam tami ki nong pang ki balet ki hospital urkun turu ba sarkar kan syam khia halor kane pat ban Mardori ki member joga Joint Action Committee jong Meghalaya Commercial Vehicle Associations ban syam ya karai baka day ban penbet no nang bo pat ba unyo e jingsuk hakalet kawan bat ka kamay kaji hakine ki arsngi laisngi nado ba kalas dang kane kajing strike jong ki kali kamay ngalayo bon ki reaction na kaliang ki patba ha kita nong kendong kham tam e haka konsumsi lejong ngasolem ya ki paj ba baro ba ki hab ya lumba kan e gelenti ka ba ki sha ya ka jingstom jong ki haki bon ki liang haka jing shisha ngar ngaso ban kershan lem ya kani kajing yakhi jong ka Joint Action Committee jong ki commercial vehicles ki dei hok ba ki don hok ba kin dawa ya ke jing dawa jong ki hanrei haga jing le menti jong ka sarkar ha ka jing bom sim khia ya kani ka kam nakaliang ka sarkar kalawan ra shisha ya kajing e ya baro ki pajba bat kumju yangi hakinong gendong lumdam ta ngi baro ki brio ki basa hinong gendong in sem jinjar ba unong rep mentau la sem jinjar ba unong rep khamtam che che thanjungi kadang de ka por ban ot yu sensar kadang de kapor ba khet yu slater pat dang de kapor ban leit ban khet se yu yaki bonja kimar sakut lut omla ban kit yakini kalak ta jur yu nong rep omla ban pun poisho ya kamar rep shanie se yo ban wan di yaki nalor kata kalak ta jur yaki nong pang bon kinong pang ki bahap wan sim dawai na sor shalong ki balaju penbet dakini ki kali kamay mentah ki sakut lut halas nong halatau kakta yakinong lek kinong wan ka tourism kalakta jur namar ba umdan kali bai kini inong pej kai perthai ki bajong perthai ki tourist bakin lek pej bakin wan sagini ki tanjungi te abakum ta ka revenue joga state ru ka khata jur isutu baka sarkar ka don kam bakan penyat ya ka sarkar ba ka deban o e khajana hanrei hadu life huai tungka silitar ban o e ka khajana ka long shisha ke ike ka ba lese ka deban perkhat ba haba na kaliang ka sarkar kami na ka central government ka sim tangkum ba khat khandai tungka tengange ka state government ro ka de ban long reasonable khandiat ban shim ka tax ki don bon ki source of taxes dang don bon ki we ki lat ban shim ka khajana omde ban shu kwa ban shu ra no tang na kini ki kali kamai ti namar kata nga kentu ya ka sarkar ba kamde shu ban penslem ban shim ka rai ba kadai ban penbet no marmar ya kani kam kenang ba upai ba unyo e ka jingsuk hakalet kawan bat haka kamai kaji kulai